ngo kaba pelonging ha ban wan kana bupai ba tim bo persang man kedokti yaki emily gudan po opposition bagi le kaba kalami ke jing kanto na kaliang ka jong chief minister ba ka jing pentri kam yaki emily scheme kam tam hakini ki constituency balami khmat na kiliang persyang mo dak ba tho se ke jing tho ko ba khamun se ka voice of the people party kamilong ka ba pej ase ka ba tikana kedika shikri ka bangi ni wan ban ayu chief minister hadin bangi osno ye ke jing kren ke jingu ba kamdon karu kam pentri kam ka ba janai ka ba yang hai gede ba kem elias scheme de nagaliang ka jungi ba nagaliang ka jungi president ni wan ban ayu ni jing tho ban dawan us chief minister bodi ban thau da ka jing toket mo ka ba lu independent inquiry ban sedang ban toket ya ki jing pen rekam ik emily scheme nadu usnem arjar pra bada ka ba ki sedang nanong krem constituency pas pen buat pat ekwi constituency ati ingam tep kai ka ba penlong ya chief minister lese chief minister la so shet e ha ka jing rum khot jing ki bri ka party kala penlong yu chief minister lese ba un kren ni gini ki kentien but kawai ni haban so tho ba ka jing sadien jong ka constituency kamdi ha tang nakataw ke emily scheme arklor shiteng shisnem kalabyang se wapin kentiu ya ka constituency tang da itai arklor shiteng rei ka state lani ka constituency ka kiu ha kar kompetri kam jana ki schemes ki per lingba ki department ki per bakata ka di kamram jo sarkar lada mangi ki badon hakal yang persyangi la ban le ya kata ala ni ban rai ka roi ka part lem don hakal yang sinshar kabut ngim don kam hiru bangin ye kren yenu no ngin le hi tenrei ye ki kam roi ka part hi ka dei ka jitrai kam ka bachanai jo ki department bat ka policy jong ka sarkar kani ka dei ka jing persyang ban ketat no ye ka jimut ka ji perkhat jo ki pai ba ka ba pi persyang ban kedo ya ki ya ka benta lese ka ba phiklem perkhat la kalong ne em ka ba don nong rem ba ka shisha kumba kalong ngalo job ya ka MLA election adu usnem arajar phra hadu arajar khat phra wat arajar khat phra ngarem no kumba phitip new country board bat hagini ki samsnem adu arajar khat phra hadu arajar arpulai klem don benta IAWM bat ke constituency dan dibagi pai ba lah kan gondo benta kalian telara kita ki snem ki bangang along kumu MLA ok ki bau pai ba ulamat ki dong ki snem ki ba ngakrem la ban peni ki kam phimot bau pai ba undang jip yang house nem arazal arpulai ba ka jingjob ka bodon puro angit ki pai ba ha ka jela ki i mo ki pai ba ki ha ka jela ki but ka election house nem arpulai kam leg election ka balong simple ndrei ka election how arpulai ro ka election ka shirkhai ka je the ka jinia ai chinga rap ndrei bali ba dan uba khlem le yu job magi pai ba ki pe ka ship house nem but ka jingram ka junga ha ka snem aja kha phra le se kam le ka jingram no ba pai ba kon tai hai ke di ka jing pnia ka jing play ban sanjur thmai pat ya ka sang perthai ha ka jela ka jing pan ba ka wa wei ka jing kren ka jong chief minister ini si ngo ka ba pelonging ha ban wan kana bupai ba tim bo persang man kedokti yaki MLA gudan po opposition bagi le yu dan rei ngakwa kemang ni por kaji keren ka jungu barkam kami ha namar habidi wat tangkani ka CMSDF kabangana gilang ka jua nadu arpo arpla sang la ha adu menta tangini skim berit imni bahya henrei tangai kaniru nagalian ka jungu pak pelai ya kani jadi nama kadang wan kemang ni por yo chief minister habidi ba ka CMSDF hang tia po mulai